Ngi ainguh ïa U Blei lyngba jong kane ka nohphai sngi, ïa u ban shakri lang ïa ka kyrteng ka jong u hapoh ka ïing bakhuid bakyntang ka jong u. Da kaba pdiang sngewbha naduh ki nongsharai jong ka balang, ki dkhot ka komiti balang, ïa phi ki longpa, ïa phi ki longkmie, lyngba jong kane ka por ba ngin don ha ka ïing bakhuid bakyntang ka jong u. To ngin mane ïa u ha ka mynsiem kaba jar jar bad ha ka mynsiem kaba shisha. Ngin ïaleit ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me lyngba jong kane ka por nohphai sngi. Ngi don ha ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me. To pynkyntang ma me ïa ngi ban shakri ka kyrteng ka jong me. Naduh ki jingduwai, ki jingrwai, ki jingpule na ka ktien ka jong me, ryngkat lem ki khubor ki ban ïohsngew lyngba ka khubor ka ktien ka jong me. Ha ka kti ka jong me ngi aiti bad ngi shaniah ïa kane ka por kaba kyntang. Ha ka kyrteng bakhuid ba don bor tam jong Trai jong ngi Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa rwai da ka jingrwai kaba 440. 440. 429 na kaba kham rim. To lam ïa nga ha lynti hun, hapdeng ki jingpynshoi bun, ha por ba ka jynjar bad jingma, Mynsiem babha ïalam ïa nga. Nga long u pilgrim ba jngai na ïing i pa ba nga la swai. Ngan beh sha ïing jong me ko Pa. La bun ba shun, ïalam ïa nga. 440, 429 na ba kham rim. To lam ïa nga ha lynti hun, hapdeng ki jingpynshoi bun, ha por ka jynjar bad jingma, Mynsiem babha ïalam ïa nga, ïalam, to ïalam Mynsiem babha, ïalam, to ïalam Mynsiem babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i Pa. Ha khlaw ba shyrkhei eh nga shong, ngi shong jong ka jingïap ki long. Ha lynti khuid ba beit babha, sha ri jong me ïalam ïa nga, ïalam, to ïalam Mynsiem babha, ïalam, to ïalam Mynsiem babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i Pa. U Soitan pom ban ka jingtlot, ngi kwah ban ring sha ka ban jon. Ba la ki stad ïa nga ban pah, ha lynti hong ïalam ïa nga, ïalam, to ïalam Mynsiem babha, ïalam, to ïalam Mynsiem babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i Pa. Nga long u pilgrim ba jngai na ïing i Pa bad nga la swai. Nga beh sha ïing jong me ko Pa. La bun ba shun ïalam ïa nga, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i Pa. Ngin ïa peit katto katne ki ktien ki jong U Blei lyngba jong kane ka por ban pynïasngew hapdeng jong phi. Da kaba ngin peit na u nongïathuhkhana u Ecclesiastes, ka lynnong kaba nyngkong bad kaba ar, katto katne tylli ki dkhot ban pynïasngew hapdeng jong phi ha kane ka por. Kiei kiei baroh ki dap da ka jingsngewbatai, u briew um lah ïathuh shuh. Ka khmat kam hun da kaba ïohi, lymne ka shkor kam dap da kaba ïohsngew. Nga la ïohi ïa ki kam baroh ba ju leh hapoh ka sngi, bad ha khmih baroh ka long kaba thala bad kaba beh ïa ka lyer. Ïa kata kaba la dor ym lah ban pynbeit, bad ïa kata kaba duna ym lah ban kheiñ. Namar haba bun ka jingstad, don bun ka jingsngewsih, bad uta uba pynroi ïa ka jingtip u pynroi ïa ka jingsngewsih. Nga la ong ha la ka dohnud, to mynta ngan tynjuh ïa pha da ka jingleh kmen. Namar kata, to leh sngewbha, te ha khmih kane ruh ka long kaba thala. Nga la pynlong ha nga ki kam kiba khraw. Nga la tei ki ïing ïalade. Nga la thung bri sohwaiñ ïalade. Nga la thaw ki kper bad ki kper ïaid kai. Bad nga la thung dieng ha ki na ki kynja soh baroh. Nga la thaw ki pung, nga la thaw ki pung um ïalade ban ai um na ki ïa ka khlaw saradieng. Ynda kumta nga la jngoh ïa ki kam baroh ba ki kti jong nga ki la leh, bad ïa ki jingtrei ba nga la trei shitom, te ha khmih baroh ka long kaba thala bad kaba beh ïa ka lyer, bad ym shym la don ka jingmyntoi hapoh ka sngi. Kumta nga la isih ïa ka jingim namar ba ka kam ïa kaba ju leh hapoh ka sngi ka long kaba shitom ïa nga, namar baroh ka long kaba thala bad kaba beh ïa ka lyer. Bad nga la isih ïa ka kam jong nga baroh ïa kaba nga la trei hapoh ka sngi, haba ïohi ba nga dei ban ïeh noh ïa ka ha uta u briew uban bud ïa nga. Namar ki sngi jong u baroh ki long tang ki jingsngewsih, bad ka jingtrei shitom jong u tang ka jingkhuslai. Shisha wat mynmiet ruh ka dohnud jong u kam shongthait, kane ruh ka long kaba thala. To U Blei un kyrkhu lyngba jong kine ki ktien ba la pynïohsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ngin ïa leit ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me lyngba jong kane ka nohphai sngi ba ngin don ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me, ba ngin shakri, ba ngin ïaroh ban pyndon burom ruh ïa ka kyrteng ka jong me. Katne ki mynsiem kiba kordor ngi wan ban mih na la ki jong ki ïing ki sem, ban don ha ka ïing ka jong me, ïa ka ban ïohsngew ïa ki jingbam kiba dei mynsiem ha ka jingim ka jong ngi kiba ha la ka sngi. Kumta Trai ba ïeit, to don ryngkat lem hapdeng jong ngi ha kane ka por, ha kaba ngi shakri ïa ka kyrteng ka jong me. To shah ba U Mynsiem U Blei un ïaid ryngkat lem hapdeng jong ngi, ha kaba ngi ïaseng ban ïaroh bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khraw tam ka jong me. To don ryngkat ko Trai ba ïeit, hooid ïa la ka jong ka balang, ryngkat lem ki kam ki jong ka kiba don hapoh jong ka balang. Hooid ryngkat lem ïa ki rympei ïing Khristan kiba don la ka jong ka jingkitkhlieh, ha kaba kin ïa kit ïa trei ka kam ka jong me. Bad kumjuh ba kin don ruh Trai ba ïeit ka jingkitkhlieh, ha kaba kin ïeit ban kiew ban shakri, ban ïadon ha kaba ngi shakri lang ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi duwai ruh Trai ba ïeit, hooid ki don lehse kiba pang kiba shitom, kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, kiba don ha ki jaka sumar bad ha kiwei pat ki jaka. Ngi duwai na bynta jong ki, to long ma me u nongpynkhiah. Ngi duwai na bynta kiwei pat kiba mad ïa ki jingeh ki jingjynjar jong ka jingim ha kane ka pyrthei. Hooid ko Trai, ngi duwai na bynta jong ki ruh, ma me me tip kham bha. To long u nongsumar bad to long u nongbsa hapdeng ki jingeh jong ka jingim kiba ïakynduh. Hooid ngi duwai ruh na bynta kiwei pat kiba leh klet, kiba jngai, kiba phet jngai na ka jingshakri na ka ïing ka jong me. To long ryngkat lem bad ki ruh Trai ba ïeit, ha kaba U Mynsiem U Blei un kren un pasiaw ïa kaba ki lah ban ïadon ha ka ïing ka jong me, ban ïa shakri lang bad ban tip ruh ïa ka jingkyrkhu baroh kaba ki ïoh dei lyngba ka kti ka jong me. Ïalam ko Trai ba ïeit ïa kane ka por, naduh jong kane ka khyllipmat haduh ban da wai noh ka jong ka. Ha ka kti ka jong me ngi aiti bad ngi shaniah, da kaba ngi pan ngi nguh ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Amen. Lyngba jong kane ka por ngan aiti noh ha ka balang ïa ka ban pyndep ïa ki kam jong ki balang kiba sah. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba khraw kaba don bor ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ngi ai khublei kyrpang ruh ïa ki para bangeit ki jong ngi kiba na kiwei kiwei ki balang kiba ju ïadon ha ka jingïaseng man la ka sngi U Trai. U Blei un isynei ban kyrkhu ïa phi ruh kumjuh. Kumjuh ruh ïa kito kiba ju peit na la ïing lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Ka jingkhublei na ngi ka balang ka long sha kito baroh ruh kumjuh. Ngi don hapdeng jong ngi ha kane ka por ïa i Tymmen Basan S D Kharumnuid, iba long uwei na ki Tymmen Basan jong ka Balang Presbyterian Mawtawar. Kiba bun na ngi ngi la ithuh ïa i Tymmen Basan la kham slem. Te hynrei lah ban don hapdeng jong ngi pat de kiba ym pat ïoh ïakynduh lane ym pat ju ithuh. I Tymmen Basan i shong i sah ha Mawtawar, i dei ruh na ka Balang Mawtawar hi. Bad ngi ai khublei ïa i na ka bynta ka jingla kloi ka jong i ban wan ban ïadon ryngkat bad ngi kum ka balang bad khamtam eh ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun Tymmen Basan na ka bynta ka jingpyllait ka jong phi ïa kane ka sngi ban don ryngkat bad ngi. Bad to U Blei un kyrkhu ïa ka khubor kaba phin ai, kan da long ka jingbam kaba dei mynsiem na ka bynta jong ngi kum ki khun jong ka balang. I Tymmen Basan i wan lang ruh bad i kong iba long i kmie ki khun, lem ruh bad uwei u khun. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh, ka jingdon jong phi ka long ka jingshngaiñ, ka jingai mynsiem ïa ngi. Ha kane ka por ngin lum noh ïa ki jingainguh, bad haba la dep ban lum ïa ki ngi kyrpad iwei pa i rangbah jong ka balang, Mister B Wanniang, in sngewbha ban wan ban duwai ban pynkyntang ïa ki jingainguh. To ngin ïa duwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me ko Kynrad babha, namar ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingdon ryngkat ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi ha la ka sngi. Ngi wan ïa ka ban ainguh ruh ïa me ko Trai, haba lyngba jong kane ka por me la lum lang ïa ngi khroi kum me ko Trai ha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me, ban shakri, ban ïaroh bad pyndon burom kyrteng kaba im ka jong me. Ngi da duwai, to men da isynei, men long lem ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka por. Ïalam ïa ka jingshakri ka jong ngi, A Blei. Hooid, ïa kaba ngin ïoh mad ïa ka jingpynthmai bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Kynrad babha bad baisnei, to men ïalam ruh ïa ka jingim ka jong ngi kaba dang sah. Trai, to pynshait bor ïa ngi ïa kaba ngin lah ban shakri bad pyndon burom kyrteng kaba im ka jong me. Ïarap ïa ngi ko Kynrad ba kum ki khun ki jong me ngin long ma ngi ko Trai ki jingiwbih ka jong U Jisu Khrist hapdeng kane ka pyrthei kaba dum kaba kyrliang. Trai babha bad baisnei, shisha ngi im kane ka pyrthei kaba eh kaba tan ko Trai. Trai, ngi ïai duwai ïa ka bor ka jong me ba kan kyrshan ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngi tip skhem ko Kynrad ba ngi long tang ki briew kiba tlot, ki briew kiba swai. Khlem ma me shisha ko Trai ngim long ei ei ruh em. Namar kata ngi ïai duwai ïa ka bor ka jong me kan ïa ïalam ïa ngi ha la ka sngi. Hooid Kynrad babha bad baisnei, ngi ainguh ruh ïa me ko Kynrad ba me la kyrkhu eh ïa ngi ha ki kam ki jingtrei ki jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Hooid, me ai ngi ki met kiba koit kiba khiah. Ïarap ruh ïa ngi ko Trai ïa kaba ngin nang lah, A Blei, ïa kaban mad ïa ka jingkyrkhu ki jong me ha ka jingim doh, hooid khamtam ka jingim ka jong mynsiem. Bad na pdeng ki jingkyrkhu kiba kynsai tam eh ki jong me ko Kynrad, ngi wan ban rah ha khmat jong me khyndiat eh ban long ki jingainguh ko Kynrad. Trai ba ïeit, ngi da duwai to men kyrkhu pynkyntang ïa ki ba shano shano ïa kaba yn sa pyndonkam ïa ki ko Trai, kan da long shisha ko Trai tang na bynta ka burom ka jong me. Kynrad ba ïeit bad baisnei, hooid ngi duwai ruh kumjuh, A Blei, lyngba jong kane ka por na ka bynta la jong u shakri ko Kynrad, ïa uba me la wallam sha kane ka jaka ïa kaban sam ïa ka ktien kaba im ka jong me hapdeng jong ngi lang. Trai babha, kyrkhu ïa la u jong u shakri, long lem ryngkat kyrshan ïa u ko Kynrad, ba kaei kaei ïa kaba kan mih noh na ka shyntur ka jong u ko Trai kan da long ka jingbam ba dei mynsiem ïa kaba ngin nang lah ko Trai ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na ka ktien kaba im ka jong me. Bad ba lyngba jong ka ktien ka jong me ko Kynrad ngin nang lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buthap ki jong u bymman bad ka pop. Hooid, ngi aiti ruh sa shisien ïa kane ka por ka jingshakri ka jong ngi ha ka jingisynei ka jingïalam ka jong me hi. Sngew ïa ngi ko Trai, map ïa ruh ki pop babun, kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Kumto ngi la ïoh ban pyndep ïa ki kam jong ka balang, ba ngin kynmaw ïa la ki jong ki program na bynta ki taïew ba ryngkat lem kiei kiei kiba ngin ïoh ban shakri ïa ka kyrteng ka jong u. Ha kane ka por pat ngin ïoh ban ïohsngew ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Lyngba jong kane ka por, shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka, ngin ïa bteng biang da ka jingrwai kaba 432. 432. 423 na kaba kham rim. Nga don aïu ha pyrthei, tang ka jynjar jur ba shlei, nongshun bun ki ker sawdong, sien ïa sngi te ngan ïoh nong. Ïoh mong. Jisu jem nud sha nga phai, tyngshaiñ halor jong nga Trai, te ngan ïaroh diengphna, ban da ïoh ka ri sngewbha. 432, 423 na ba kham rim. Nga don aïu ha pyrthei, tang ka jynjar jur ba shlei, nongshun bun ki ker sawdong, sien ïa sngi te ngan ïoh mong. U la jan ba un wan, U Trai Jisu, u la jan ba un wan, U Trai Jisu. O mynsiem jong nga, to pynkhreh kloi ïa lade, u la jan. U Trai Jisu u la jan ba un wan. U Trai Jisu, ko Mynsiem jong nga, to pynkhreh kloi ïa lade. U la jan ba un wan. Katba im haban da la bad U Blei ban ïaid ban sah, pynleit har ka por ha u, shen ïa sngi ïa shyllong ruh. U la jan ba un wan. U Trai Jisu u la jan ba un wan. U Trai Jisu, ko Mynsiem jong nga, to pynkhreh kloi ïa lade. U la jan ba un wan. Jisu jem nud shai nga phai, tyngshaiñ halor jong nga Trai. Te ngan ïaroh diengphna ban da ïoh ka ri sngewbha. U la jan ba un wan. U Trai Jisu u la jan ba un wan. U Trai Jisu, ko Mynsiem jong nga, to pynkhreh kloi ïa lade. U la jan ba un wan. Nga ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa nga ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah lyngba jong kane ka por. Hooid, haba la poi une u bnai September, man la u snem ka ju don ka jingpynthut ha ki khmut ki jong nga namar une u sinus. Hynrei lyngba jong kane ka por, wat da ka long ba kumno kumno ruh, to ïa shah lem bad nga ïoh don kumno kumno ka jingset khmut. Ma. Te ha kaba kum kane ka por, nga sngew ban ai ka jingnguh ka burom ïa uta uba la pynlong, uba la thaw ïa nga kumne kumba ngi long, ba nga lah ban ïoh ban ïashim bynta lem bad phi kum ka balang hangne ha Mawroh. Nga ai khublei ruh ïa ka balang Mawroh kaba la kynmaw ïa nga. Kane ka dei ka sien kaba ar ba lyngba ka program committee ka jong phi, phi la kloi ban kynmaw ban khot biang sa shisien lyngba jong kane ka por. Da kaba ai khublei naduh pastor, lehse bym lah ban don ryngkat lem bad ngi, nga sngewthuh ba i don la ka jong ka program. Ki nongsharai kiba ïeit ki jong nga, kiba long ki hynmen, ki para, ki dkhot ka komiti balang, ïa phi ki long kpa, ki long kmie, ïa phi ki khun samla shynrang bad kynthei, bad ki hep ki barit lehse la ki don lang. Ai khublei lang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ai ba kane ka por ngin pynleit khyndiat por na ka bynta ban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka por. Lyngba ka jingpynkhreh ka jong nga kum u briew patlot, hynrei kiei kiei kin long ka khubor hi na ka bynta jong nga nyngkong uba ïeng ha kane ka por, ryngkat lem ïa phi kiba ïohsngew bad kiba sngap lyngba ki jong ka. To ngin buh ti shuwa ha U Blei ha ka jingduwai lyngba jong kane ka por ba U Blei un ïalam ïa ngi lyngba kane ka khubor. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, me ïohi la u jong shakri uba pynkohnguh ïa ka mon ka jong me, u ïeng ha ka jaka kaba kyntang. Kumta Trai ba ïeit, ha ka kti ka jong me, da kaba men pynlah hapoh jong ngi, ba men kren hapoh jong ngi. Kren, A Trai, ngin ïohsngew bor jong ka ha ngi. Ai ba ngin shahshkor ïa ka khubor ka ktien ka jong me da ka jingkohnguh bad da ka jingngeit kaba skhem. Ha ka kti ka jong me nga duwai, nga shaniah, nga pan ïa kine baroh. Amen. Ym don hi da kawei pat ka khubor kaba ngi lah ban ïakren. Ym don hi da kawei pat kaba ngi lah ban ïatei ban ïasyllok. Ka long beit tang na kane ka kot bah, kaba long ka khubor ka ktien ka jong U Blei, kaba long ruh kaba ym man rim shuh lano lano ruh, kaba ïai thymmai bad ïai thymmai ha man ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Hooid, ym donkam shuh ban pynithuh hapdeng jong phi, kumba i secretary balang i la pynïohsngew. Nga don hapoh ka balang ha Mawtawar. Ngi ju ïakit ïatrei hi ïa ka kam jong ka balang. Bad ka balang ka buh ïa nga mynta u snem ha katei ka tnat balang kaba nga dei ban peit shapoh Umphrew, kaba long marjan lane markrung bad ka balang Umrynjah. Kiba don lang hi hapoh ka jingkdup jong phi ka district na Phudmuri, ryngkat lem bad la ka jong ka Presbytery. Kumta ka la dei ruh ïa kaba ngin ïakit ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei kumne, ban ïashim bynta ha la ki jong ki balang kiba hapoh ka Presbytery. Nga ruh nga ïeng ha kaba kum kane, ngim lah lait ïa kaba kum kata kum ki nongsharai kiba ïeit. Ngi ïa khot ban wan ïuh kjat, ban wan sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei ha ki balang kiba don hapoh ka jingkdup jong ka Presbytery hi. Kumta nga la ïeh noh ïa ka tnat balang mynta ka sngi. Nga la pynkohnguh ïa kaban ïadon ryngkat lem bad phi ha kane ka por. Kaei ka khubor ba lah ban kren kan long na kato kaba la pynpule kaba sdang na ka kitab u nongïathuhkhana u Ecclesiastes, na ka lynnong kaba nyngkong bad kaba ar, katto katne tylli ki dkhot kumba la pynpule. Kaei kaba nga kwah ban long kum ka nongrim halor jong ka, ka long na kato ka dkhot, ka lynnong kaba nyngkong, na ka dkhot kaba 8. Ka lynnong kaba nyngkong, Ecclesiastes 8 ka dkhot. Kiei kiei baroh ki la dap da ka jingsngewbatai. U briew um lah ïathuh shuh. Ka khmat kam hun da kaba ïohi, lymne ka shkor kam dap da kaba ïohsngew. Kita kine ki ktien ki ban ïatei syllok lyngba jong kane ka por. Kumto ngi dang shu dep ban rwai na kato ka jingrwai, nga don aïu ha pyrthei, ong u nongrwai, tang ki jingjynjar jur ba slei. Tang ki jingjynjar jur ba slei. Te dei ha kaba kum kata, lyngba jong kane, haba une u nongrwai u rwai, lehse u pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, ne u shem ïa la ka jong ki jingmut kiba don hapoh jong ka, ba kiei kiei baroh ki long bad ki dap tang ki jingjynjar suda. Bad ha kaba kum kata, ngi lah ban ong bad ki jingkylli ruh ki mih, balei ba ngi dang don, lane balei ba ngi don ha kane ka pyrthei kaba dap da kiei kiei ki jingjynjar bad kiei kiei kiba pyndap ïa ka jingim jinglong jong ngi kum ki briew ha kaba kum kata. Lada ngi phai ha ki khun samla ha kine ki sngi kiba mynta, ki khuslai, ki pyrkhat, ki lynñiar, la ki la don ha ka kyrdan kaba pher bapher, ki degree kiba heh, kim don ïa ka kam ka jingtrei kaba ki ïoh. Hato ïa kaba kum kata kin ym pyrkhat, kim ym sngew ka jingjynjar, lane kum pyrkhat ba kaei kaba kum kane kaba pynjyllong ha kaba kum kata ka jingshem ka jingkynduh ki jong ki. Lada ngi phai ha ngi ki longkmie longkpa, kiba phai sha ka khaïi ka pateng, kiba phai sha ki kam kum ki contractor lane ha kiwei pat ki kam jong ki businessman. Ngi ïohi ïa kaba kum kata ruh ngi don ha ka jinghiar ka jong ka. Phai ka khaïi ka pateng, ki don ka jinghiar. Phai ki kam ki jingtrei kaba ngi leh, ki don ruh ki jinghiar. Dei ha kaba kum kata, kum kine ki jingeh ngi shem ngi kynduh. Tang ki jingjynjar jur ba shlei kiba u nongrwai ruh u shem ha katu ka jingrwai kiba ngi dang shu dep. Kumta kine kiei kiei ruh ki pynlong ïa ngi ban dap tang da ki jingkhuslai bad ki jingpyrkhat kiba wan jia, kiba wan paw. Wat la dang paw shabar eh ruh, hynrei ha la ka jong ka dohnud, ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, ki don ki suffer, ki don ki jingeh, ki don ki jingïaleh, ki don ki jingshem kiba ngi kynduh ïa kaba kum kata. Ha man la ki thliew ïing, ha man la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi shem ïa kita ki jingpyrkhat, ngi shem ïa kita ki jingeh, ngi shem ïa kita kiei kiei kiba don ha ka jingim ka jong ngi kiba la man ka sngi. Hynrei haba ngi peit shabar, ngi sngew kumne hi kumba ngi long, phin peit ïa nga ruh ka long kumne, ngan peit ïa phi ruh ki long kumne kumba phi long. Hynrei haba ngi ïakren, haba ngi ïatei, haba ngi ïapur khana ban ïashong ban kai, ban ïakylli, ban ïapyrthew, ngi ïoh ban ïoh mad, ban ïohsngew ïa kita ki jingeh ha la ki jong ki jong ki jingeh, ha la ki jong ki jong ki longïing ki longsem. Bad ki jingjynjar kiba ngi ïohi kum ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ki long ki jingpang ki jingshitom kiba ngim lah lait. Ngi ïoh mad ïa ki jingpang kiba eh, ngi ïoh mad ïa ki jingpang kiba har rukom. Kita ruh ki pynpyrkhat ha ka jingim ka jong ngi kiba la ha la ka sngi. Kumta lyngba jong kane ka bynta kaba ngi shem ïa ki jingeh jong ki jingjynjar, ïa ki jingeh jong ki jingkynduh ha ka jingim, ngin phai na ka ktien ka jong U Blei kaba une uwei ruh u syiem u shem bad u ïakynduh ïa kaba kum kata. Hapdeng ka jingdong kum u syiem, hapdeng ka jingdap kyrhai kum u syiem, uba don ha ka khet bad ka jingsynshar ka jong u, pynban une ruh u dang khuslai, pynban une ruh u dang jynjar, pynban une ruh u dang ïoh ïa ka jingpyrkhat jong ka jingim ka jong u. Kumta ngin ïa peit lyngba jong kane ka bynta na une u Ecclesiastes, u dei u nongïathuhkhana uba mad ïa kane ka jingeh. Ha kane ka kitab jong une Ecclesiastes la ïathuh ïa ka jingmad ka jong u bad shibun ki jingkylli ha ka jingim ka jong u kum u syiem. Hynrei u pynkut bad u pynïalam ïa ka jingmut ka jong u da kaba u ong, kine kiei kiei baroh ki long ki bym lehnohei. Kine kiei kiei baroh ki long ki bym myntoi. Bad kine kiei kiei baroh kiba u leh ki long kiba thala suda. Ym shym la ïathuh ïa une u nongthoh ïa kane ka kitab jong une u Ecclesiastes. Hynrei lada ngi pule na kane ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong hi, la sngewthuh ba u dei u khun jong u David bad uta u dei u Syiem Solomon. Une u Syiem Solomon uba thoh bad uba kren ïa kine kiei kiei ha ka jingim jinglong ka jong u, kaba ïoh mad hapdeng jong ka jingïaid lynti ha ka jingim ka jong u. Te kumta une u syiem uba ïaid lyngba ïa kane ka jingim bad u bym don ka jinghun ha kiei kiei baroh kiba u la don, bad um hun ha kiei kiei baroh kiba u la leh. U shem ba kine baroh, u ong ba ki long kiba thala suda bad ka long kumba beh ha ka lyer. Hynrei ngi sngewnguh pat hapdeng jong kita kiei kiei, u ai ka jingsneng, u ai ka jingpynsngewthuh hapoh jong ngi ba hapdeng jong kaba kum kata, u ai ka jingsneng ïa ngi ba ngi dei ban sheptieng ïa U Blei, ba ngi dei ban kohnguh ïa ki hukum ki jong u, bad ba ngi dei ban ïaineh ha ka jingaiei ka jong U Blei. Dei ïa kaba kum kata. Kat u syiem ha ka burom, kat u syiem ha ka khet, leng u ïoh mad ïa kita ki kam bad ki jingleh ki jong u, ki bym hun suda kane ka pyrthei. Tang ba kawei u ai ka jingsneng ïa nga ïa ngi, ba ngi dei ban sheptieng ïa U Blei bad ban hun ha kaei ka jingaiei ka jong U Blei. To ngin pyrshang ban ïa peit ïa kiei kita kiba une u syiem Solomon u leh bad u ïakynduh, ba ha kata ka jingleh bad ka jingkam ka jong u, kaba ki shu kut tang ha kata ka jingleh bym, tang ha kata ka jingbym lehnohei, bad ha kita ki bym myntoi, bad ha kita kiba thala suda. Kaba ngin nyngkong lada ngi peit lyngba ka jingim ka jong une u nongïathuhkhana babha lane une u syiem Solomon, ngi shem nyngkong eh ïa ka jingstad kaba u u don. Ïa ka jingstad kaba u u don. Lada ngi pule ha Ki Syiem kaba nyngkong 2 lynnong 12, 13 ki dkhot, la ong ba une u syiem Solomon u pan na U Blei ïa ka jingstad. Bad haba la pan na U Blei ka jingstad, la ong U Blei ruh u la ai ha me, ïa kito ki kyntien, U Blei u la ai ha me ka dohnud, ka jingstad bad ka jingshemphang. Kumta u la long shisha u briew uba pawnam ha ka jingstad bad ka jingshemphang jong u. Bad la ong ba ym don na pdeng jong kita ka jingstad kat uta u syiem Solomon. Lada ngi pule ruh kato ka dkhot, lada ka lynnong kaba 4 Ki Syiem kaba nyngkong, ha ka dkhot 32, 32 la ong ba ka jingstad jong u ka la palat ïa ka jingstad ki khun ka ri mihngi. Ba la ong shuh shuh ym tang hangta, ba ka jingstad jong u ka la long ruh ka jingstad ba palat ïa ka ri Egypt baroh kawei. Ngi pule na ka ktien ka jong U Blei kaba la pynsakhi ïa kaba kum kata. Kumba u pan na U Blei, u ïoh ïa ka jingstad, u ïoh ïa ka jingshemphang. La ong ba u la long shisha u syiem uba stad na ka ri mihngi bad na ka ri Egypt. U la long shisha uba stad haduh katta katta. Pynban ha kaba kum kata, u ong pat ïa kito ki kyntien, baroh kiei kiei ki dap da ka jingsngewbatai. U briew um lah ïathuh shuh, ka khmat kam hun da kaba ïohi, lane ka shkor kam dap da kaba ïohsngew. Kumta kiei kiei ki dap da ka jingeh bad ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u. La u ïoh ïa ka jingstad kaba kat kata, pynban u sngewbatai ïa la ka jong ka jingim. Um ïoh ka jinghun lada ki khmat ki ïohi katkum ka jingstad kaba u don. Kiei kiei baroh, kat ka bor, kat ka burom, katkum ka khet u ïoh. Um ïoh ka jinghun ha ki khmat doh kiba ïohi ki jong u. Lane um hun, um dap, u sngewbatai la ki shkor kiba u ïohsngew ha ki kam ki jam ki jingtrei ki jong u. U sngewbatai ïa kaba kum kata, bad u kut bad u ong, baroh ki long ki bym myntoi. Ta kiei kiei kiba une u syiem u mad ha kaba kum kata. La ong ki jingstad kiba ngi lah ban shem shuh shuh ha kane ka jingstad ka jong une u syiem. La ong ba u la thoh haduh 3000 tylli ki proverb. Nangta 105 tylli ki jingrwai poetry. Kat kata ka jingstad kaba u la ïoh. Hynrei u shem kat kata ka jingstad kaba u ïoh, kam shym la ai jinghun ïa ka mynsiem jong u. Namar kata u la ong ha kane ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 15. Ynda kumta nga la ong ha ka dohnud, kaba ka jia ïa uba bieit, kumta kan jia ïa nga ruh. Kumta nga la ong ha la ka dohnud, kumba la jia ïa uba bieit, kumta ka jia ha nga ruh. Jingstad jong u. Katno tylli ki proverb la thoh, 3000 tylli, kiba ngim lah ban mutdur ïa jingstad ka jong u. 1005 tylli ki poetry. Pynban ha ba kum kata u ong, kine kiei kiei baroh kin jia ruh ïa kaba kum kata ha uta uba bieit. Te balei nga long uba kham stad? Te nga la ong ha ka dohnud ba kane ruh ka long kaba thala. Kata ka jingstad kaba u don. Hynrei u shem bad u sngewbatai ïa la ka jong ka jingim ha kita ki kam bad ki jingleh bad ki jingtrei ki jong u. Dei ha kaba kum kata ngi sngewthuh ïa kata kaba ngi lah ban ong, na ka bynta ka jingstad kaba u la ïoh ka long pynban kum ka hukum, ba kata ka jingstad kaba u ïoh, hynrei ka pynthylli pynban ïa ka mynsiem ka jong u. Lane ka jingstad kaba u don ka pynthylli pynban ïa u lane ïa ka mynsiem ka jong ngi ruh. Ngi lah ban ong ha kaba kum kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, naduh dang step tang shu khie na bathiah, lashai ka sngi nyngkong, ngi ki kmie ki kpa ngi bun kam ïa la ki jong ki khun. Ha kaba ngi pynkhreh ïa ki tiffin ki jong ki, ngi pynkhreh ban leit buh skul ïa ki, ngi pynkhreh shibun. Mar baroh ha ki juk jong ka jingstad, ngi ïa beh ban buh ki skul kiba bha, ngi ïa buh ban pule ki khun ki ha ki skul kiba bha. Sha ka jingstad ha kaba kin mih lashai lashisngi ki khun kiba stad. Hynrei ba ngi phai u syiem pat ki ong ki long ki bym leh noh ei. Da sngap katto ki jingbun kam, nga sngew ba ngim donkam shuh te phi ban ïa bun kam kumto. Ïoh ba kata ka ktien jong U Blei ka pynlong pynban ïa ngi ita i jingmut jingpyrkhat, hynrei em, nga ïeng hangne, ym ba ngin buh ïa kaba kum kata, hynrei ngi dei ban buh ïa ka jingstad ïa ki khun ha ka lawei ka jong ngi, ka pyrthei stad jong ngi, ngi donkam ïa ka jingstad. Khlem ka jingstad ngim lah ban thaw pyrthei ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Hynrei kane ka jingstad kaba u syiem u kren ka long ka jingstad ha kaba kum kata, katba ka jingstad ka nang roi, katba ka jingstad ka nang bun. La ong shuh shuh ha kane ka dkhot, namar ba la bun ka jingstad, don bun ka jingsngewsih, dkhot ba 18 na ka lynnong ba nyngkong. Namar haba bun ka jingstad, don bun ka jingsngewsih. Bad uta uba pynroi ka jingtip u pynroi ïa ka jingsngewsih. Dei ha kaba kum kata ngi lah ban ong, hooid ngi don. Knowledge alone cannot make. Ka jingstad kaba tang marwei kam lah ban pynhun ïa ka jingmut, ne nang kan pynbiang ïa kiba bun. Kaei ka jingstad kaba ngi lah ban shem ha kaba kum kine ki sngi ki jong ngi mynta? Katba ka jingstad ka la nang roi, ka jingstad ka la nang bun, ka jingstad ka la nang saphriang ha kine ki sngi jong ngi mynta, hynrei nang mih shibun ki jingeh, nang mih shibun ki jingei kiei kiba sngewshyrkhei ha kaba ngi pyrkhat ïa kaba kum kata. Kiei kita ki jingmih? Ka jingstad ka la roi, la nang ban shna ïa ki atom bomb, la nang ban shna ïa ki nuclear bomb, la nang ban jia ïa ki thma kiba shyrkhei lyngba ka jingbishni, ka jingïapihuiñ, ka jingïapeit khmat ïa kawei ka ri, ïa kawei pat ka ri. Hato bym dei kata ka jingstad? Dei hangne kein ba u syiem ruh u ïohi ïa kaba kum kata. Ngi donkam ïa ka jingstad. Hynrei ka jingstad pat kaba lah ban thaw pat da kawei pat ka nuksa lane kiwei pat ki atiar kiba pynlong shyrkhei ha ka jingim ka jong ngi kum u briew. Ka mynsiem jong ngi u briew ngi lah ban ong, haba tang shu tied da u dieng ruh la ïap te phi, hynrei ki pyrthei stad jong ngi mynta pat em. Hap don da u atom bomb, hap don da u nuclear bomb ban pynjot, ban pynpra ïa ka mynsiem jong ngi ki briew kiba U Blei u da pyrsad mynsiem da ka thliew khmut, ha ki thliew khmut ki jong ngi da lade hi. Hato bym dei da kata ka jingstad pat kaba ngi ïoh ha ka jingstad kaba la nang roi bad kaba la nang tip? Ban kiei kiei ngi pyndonkam ïa ka sha kiei kiei ki bym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei. Kumta ki mih kine ki jingshyrkhei ha ka jingim ki jong ngi kiba ha la ka sngi lyngba ka jingstad kaba ki ïoh. Ki jingtwai jong ki ïing ki sem haba la tei. Ngi kynmaw ïa kato ka ïing assembly, balei ba ka twa? Hato ym la tei ïa ka, ym la pynshongdor ïa ka, ym la buh ïa ka da kita ki jingstad jong ki architect kiba la pynbiang pynbit ïa ki jingstad ka jong ki, balei te ka dang twa? Hato ym dei ba la tei ïa ka da ka jingstad briew? Hato ym dei ba la tei ïa ka da ka jingstad kaba ngi don ïa kaei kaba U Blei u ai hapoh jong ngi? Pynban ka dang jot, ka dang pra. Nangta shuh shuh haba ngi peit ïa kine ki area jong ngi ha Mawlai, ka surok PWD, ka jingkieng Mawlai bypass, ym long ban ïaid kali namar ba la jan khyllem. ba la twah. Hato ym la tei da ka jingstad, katno u mawria, katno u simen, katno u narrot, katno kiba la khleh hangto da ki engineer kiba la ai ka jingstad. Pynban ka dang don ka jingthut, pynban ka dang don ka jingpra, pynban ka dang don kiei kiei. Hato ym dei ba la tei ïa ka da ka jingstad? Katai ka stand bus, terminal bus, ISBT, ba la tei da ka jingstad ha ka rukom kaba neh kaba skhem, pynban tang wan u slap ka la pei um. Ki don ki thliew kiba thep hapoh da kiei kiei kibym ïadei kat kita ka building kaba bha. Lehse kat kane ka ïing ka jong U Blei ba ngi don ha kane ka balang ha Mawroh, hato da kiei ki jingtei kiba ngi la tei? Kiei kiei baroh kiba la tei bad kiba la shna bad kiba ngi ïohi ïa ki khmat doh ki jong ngi bad kiba la ïohsngew da ki shkor doh ki jong ngi, baroh ki long kiba myntoi bad baroh ki long kiba ym ïoh kano kano ka jingïohnong na kaba kum kata. Ka long tang ka jingduhnong suda namar ba la tei bad ba la shna da ka jingstad. Kita ki dei kiba une u syiem u kren ruh ïa kine ki sngi jong ngi kiba mynta. Ngi donkam ïa ki khun ki kti ki jong ngi ban ïoh ïa ka jingstad. Hynrei to ai ba kata ka jingstad kaba ngi ïoh ha ki khun ki jong ngi, ba ngin bsuh sha kata ka lawei jong ka jingim kaba phyrnai ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ba kan ym jia shuh kum kine kiei kiei. Ngin kyndit bynriew noh ba ïoh kumba une u syiem u shem u ïakynduh ba kiei kiei kiba u la leh bad kiei kiei kiba u shem, baroh ki dap da ka jingsngewbatai. U briew um lah ïathuh shuh, ka khmat kam hun da kaba ïohi lymne ka shkor ha kaba ïohsngew. Da kaba u ïoh la ong ba ka jingstad jong u ba ynda kumta nga la ong ha ka dohnud, kumba ka jia ïa u babieit, kumta kan jia ïa nga ruh. Te balei nga la long kham stad? Te nga la ong ha ka dohnud ba kane ka long kabym myntoi. Te dei ha kaba kum kita ki mih kiei kiei ha kane ka pyrthei jong ngi kaba mynta. Ka jingstad kaba ma ka ka lam long ka jubab na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Lada ngi pyndonkam ïa ka, ka long shisha ha kata ka dur. Lada ka jingstad tang ma ka kaba ngi ïoh, kam lah ban thaw ei ei ïa ka jingim ha ka lawei ka jong ngi. Lehse ngi lah ban ong lada don ka jingstad, ngi lah ban ai ka jingsngewtngen, ngi lah ban ai ïa kata ka jingsngewhun mynsiem. Lada don ki longïing longsem ka jong ngi kiba ïakynduh ïa ki jingjia jong ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ngi, hato da kata ka jingstad lah mo ban pynlong ïa ki longïing longsem kiban jah noh ïa kita kiei kiei ki jingsngewsih jong ka jingim kiba ki ïoh mad? Ym lah ban thaw pyrthei da ka jingstad. Lane ngim lah ban thaw da kane ka jingstad ha kane ka pyrthei sniew kaba ngi im bad ngi ïaid ha kine ki sngi jong ngi kiba mynta. Te dei ha kaba kum kata ka jingstad hangne ki long ïa kaba kum kata. Ym lah ban thaw pyrthei. Hynrei haba ngi phai pat kum ki nongsharai, kum ka balang, kum ki para bangeit, ha lada don ki longïing longsem kiba jia kine ki jingjia jingsngewsih, lada ngi leit lem ha kito ki ïing kiba jia kum kine ki jingjia, ka long pynban ka jingpyntngen bad ka ai mynsiem ïa kito kiba ïeit kiba thoiñ kiba la duh noh ïa ki, ïa kato ka longïing hapdeng ki jingsngewsih. Dei lyngba kata ka dur jong ka jingstad Blei ba la pynkup ha ngi kum ki bangeit, ha ngi ki nongïalam, ban ai ki jingduwai, ban tei, ban ïasyllok, ïoh ka jingtngen. Ym da ka jingstad jong kane ka pyrthei. Lane hapdeng jong ka jingsniew jong ka pyrthei, ym da ka jingstad ba ngi lah ban pynkylla bha ïa ka. Hynrei dei da ka jinglong bad ka jingim ka jong ngi hi. Lada ka jingim jinglong ka jong ngi ka kut tang ha ka jingstad, ka jingsniew ka nang roi, ka jingsniew ka nang bun, kan pyndap ruh da ka jingsngewsih. Te dei ha kaba kum kata u syiem ruh u kren bad u pynkynmaw ïa ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Kaei pat kaba ar kaba u syiem u leh lyngba kita ki jingim ka jong u, kaba u sngewbatai ha la ka jong ka jingim. U ong hapdeng jong kane ka jingeh, lehse ban pynhun ïa kane ka jingkhmat doh, ban pynhun ïa kane ka jingsngew doh. U ong ngan leh pat da kawei ka bynta, kata da ka jingleh sngewbha. Lada ngi phai ha katu ka lynnong kaba 2 na dkhot kaba nyngkong la ong kumne. Nga la ong ha la ka dohnud, te mynta ngan tynjuh ïa pha da ka jingleh kmen. Namar kata to beh sngewbha. Te ha khmih kane ruh ka long kaba thala. Kat u syiem uba stad bad uba don ha ka burom bad ka spah, u la pyrshang ïa lade ban leh da kata kaban ïoh ka jingkmen ha ka jingim ka jong u, ban pyndap da ka jingkmen ha ka bynta ka jingleh ka jong u, da ka jingsngewbha kiba har rukom, ban pynbit ban pynbiang ïa kaba kum kata. Hynrei hapdeng jong kata ka jingkwah jong u ban pynkmen bad ban pyndap ïa ka jingsngewbha, u shem ba kita ruh ki long ki bym myntoi. Kiei kita kiba une u syiem u pyrshang ban pynkmen ïa ka dohnud ka jong u ha ka jinglong doh? Kiei kita kiba u kwah ban pynhun ïa ka jingsngew ka jong u ha ka jinglong doh? Kaba nyngkong, haba ngi peit hangne, ngi ïohi na kane ka dkhot kaba 3 lyngba ka lynnong kaba 2 kaba ong kumne. Nga la wad ha la ka dohnud kumno ban pynkmen ïa la ka doh da ka waiñ. Kumno ban pynkmen ïa ka doh da ka waiñ. Kita ki dei kiei kiei kiba u ong ba katne ka jingsngewbatai, katne ka jinglong ha ka bor bad ka burom, ban pyndap da ka jingkmen, ban pyndap da ka jingsngewbha. U ong la kumno kumno ngan thaw phi da ki kynja jingkhawai, kiba hapoh jong kata ka jingkhawai yn pynbiang ïa ka bam, yn pynbiang ïa ki jingdih kiba har rukom, namar ban pynkmen ïa ka dohnud ryngkat lem bad da kita ki waiñ. Kat u syiem ha ka burom, lehse ngi lah ban mutdur hangne, un da pynbiang ïa ki jait jingdih aïu kiba ka kompani ka la shna, kiba lah ban bang tam, kiba lah ban rem dor tam, kiba lah ban biang bha na dong sha dong, ban ïaleh kmen bad la ki jong ki paralok ha ka ïing syiem ka jong u, ban ïadih, ban ïakhawai, ban ïabam ha kaba kata, khnang ban pyndap ïa kata ka jingkmen, khnang ba lah ban pyndap ïa ka jingsngewbha ha kata ka jingim ka jong u. Hynrei ha kaba kum kata ruh, ynda u la sngewthuh, u ong ba kita baroh ki long tang ban pynkdang ïa kane ka kpoh, hynrei ym ai kano ka jinghun hapoh jong u. Kata ka jingpynkhreh ka bam syiem, kata ka jingpynkhreh ha ka jingdih syiem, hynrei u ong kita baroh ki long tang ban pynkdang ïa kane ka kpoh. Hynrei ka jingsliang jong u ryndang ki pynjah pynban kaba shapoh pat jong ka jingim ka jong u ka long thylli bad suda. Kat u syiem ïa kata ka jingkmen kaba u la thmu ban ïoh ban kmen ban dap ban biang, pynban u shem ki long kiba thylli bad suda. Kumta u ong ha kane ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 7, u ong, baroh ka jingtrei u briew ka long na ka bynta jong kane ka shyntur jong u, pynban ka jingthngan ym shym la pyndap. Ka jingtrei bad jingsliang jong u ka long tang na ka bynta ban pyndap ïa kane ka shyntur ka jong u, pynban ym lah ban pyndap ïa ka jingthngan jong ka jingkwah ha ka jingim jong ka jingkmen ka jong u. Te dei ha kaba kum kata ngim lah ban pyrkhat ha kaba kum kane. Ngin ïa phai ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, hato haba ngi don ki jingkhawai, ngi don ne em kiba la pynbiang kumba uta u syiem u la pynbiang, ha kaba ngin ïa khawai lem, ban ïa kmen lem bad la ki jong kiba ïeit ba thoiñ ki jong ngi, bad la ki jong kiba ha ïing ha sem ki jong ngi, kiba kum kita. Haba ngi peit ha kum kine ki sngi kiba mynta, ym i lah lait te phi kane. Naduh uba dap kyrhai haduh uba khuslai, naduh uba riewspah haduh uba duk, naduh uba pang uba shitom Haduh uba duk jynjar trah. I kumba ïa kane ka bynta um lah lait ha ki longïing longsem ki jong nga ki jong ngi. Lada sngewbha ruh kumto hi. Na ka ïing, na ka miej kaba kyntang ka jong U Blei. Lada dap kyrhai ruh kine hi ki paralok kiba ju mlien ban ïa kumto, kumto hi. Lada ngi phai pat ha une uba duk, uba kyrduh, uba plie ha ka jingkhuslai ka jong u, lehse ban pynhun ïa kata ka jingkwah, ban pynkut ïa ka jingkhuslai, u ong ngan leit phi ban pynjah ïa kata ka jingsliang ka jingkwah. Kumto hi. Kita kiei kiei kiba pynlong ïa kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. U Syiem ruh u ïoh ïa kane ka bynta te phi. U ong ban pynkmen, ban pynsngewbha ïa lade, to phi ngan khot ïa kine ki lok ki jor, ki jingbam kiba kynsai tam kat ka ïing syiem, ki jingdih waiñ kiba rem dor bad kiba bang. Hynrei u ong ka pynkdang tang ïa ka kpoh, pynjah sliang ïa u ryndang, hynrei shapoh te ka long thylli bad suda. Ki longïing longsem ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, kaei ka jingkhawai kaba ngi khawai ha ki ïing ki sem ki jong ngi? Hato ha ki longïing longsem ki jong ngi ngi ïoh mad shibun ki jingeh kiba ngi shem ngi ïakynduh ba ha kine ki sngi ki jong ngi mynta ka waiñ ka la ïeng bad ka la don ha ki longïing longsem ki jong ngi. Ïoh ba kita ki longïing longsem ki jong ngi, ha kaba ngi khot ïa ki lok ki jor sha ki jingkhawai na ka bynta ban pyndonburom ha kano kano ka bynta, ïoh ngin pyndonburom sha kaei kaei kaba thylli bad suda. Um ïoh jingkyrkhu, um ïoh jingdap jingbiang, um ïoh kiei kiei ruh kiba ngi khmih lynti, ka kut noh tang ha kaba lehnohei. Ka kut noh tang ha kiei kiei ki bym long kpu, ngi lah ban ong. Te dei ha kaba kum kata, kiei kiei kiba ngi shem, naduh uba dap kyrhai haduh uba khuslai, naduh uba bylla sngi haduh uta uba biang lut ha ka shong miej shong shuki, ki long bad ki ïoh mad ïa kaba thylli. Dei ha kaba kum kata u Syiem u ïoh mad ïa kaba kum kita, u ong, nga sngewbatai, nga sngewbatai haba nga pyrkhat. Ki khmat kim ai jinghun, ki shkor kim dap ïa kaba ïohsngew. Namar ki long thylli bad suda. Kaba ar pat kaba u Syiem u kwah ban leh sngewbha ha ka jingim ka jong u, ka long ban pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka doh. Haba ngi kren ïa une u Syiem ngim lah lait ïa kaba kum kita. La ong ba ha ki Syiem kiba nyngkong, ka kitab Syiem kaba nyngkong 11 lynnong 13 ki dkhot, la ong ba une u Syiem Solomon u la don 700 ngut ki tnga bad 300 ki tnga kliar, da kaba u pynkmen ïa lade bad kine ki thei bhabriew da ka jingthmu ban pynhun ïa ka jingim. Hynrei u shem bad u ong, te ha khmih, baroh ka long kaba thala bad kum kaba beh ïa ka lyer, bad ym shym la don ka jingmyntoi hapoh ka shisngi. Kane ruh ka pynpaw ïa kaba kum kata. Um lah ban pynhun, um lah ban pyndap, um lah ban pynkmen ïa ka mynsiem ka jong u. Dap da kaei kaei kiba long kiba thala suda. Katba u nang kwah ïa ka jinghun ka jingsuk, nang pynjngai pynban na U Blei uba ngeit bad uba shakri. Kumta kine kiei kiei, kine ki jingjia ki jong ngi kum ki para bangeit, ha kaba kum kane ka por ki khun samla jong ka balang ruh, to ai ba ngin ym beh brai sha kiei kiei ki jinglong doh kiba kum ha kata ka sngi jong ka jingleh kmen, ba haba kum kata ka don pynban ki jingsngewsih ha ki longïing longsem ki jong ngi. Naduh ki nongsharai jong ka balang teng teng ki pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem da kiei kiei ki jingkwah brai jong ka doh. Khamtam ruh ki khun samla ha la ka jong ka balang shynrang bad kynthei, ki pynjia ka jingsngewsih ïa ki kmie ki kpa kiba mih kita ki khun rei, kiba mih ïa kita ki khun pongka, kiba mih ïa kiei kiei ki jingpait ki jingpra ha ki longïing longsem ki jong ngi da kiei kiei ki jingsngewbha jong ka doh. Kumta ha kaba kum kata, une u syiem uba mad ïa ka jingstad bad ka jingshemphang ka jong u, u mad ba ki long baroh kiba thylli bad suda. Kiei kiei kiba ki leh, kiei kiei ki jingthmu, dei hangta keiñ. To wat sngewkhlaiñ ha la ka bor, to wat sngewstad ha la ka jong ka jingstad. Hynrei to ai ba ngin sngewstad ha la ka jong ka jingsngewthuh ka jong ngi. Ym ba ngin weh brai sha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ym ba ngin weh brai sha kiei kiei ban pynhun ïa ka jinglong doh ka jong ngi. Ïoh ba ka mih kiei kiei ki jingsngewsih. Ïoh ba ka mih kiei kiei ki jingbymyntoi ha kita ki jingim, ki jingleh ki jong ngi. Ki mih ki jingpait, ki mih ki jingpra, ki mih ki jingïakdew kti, ki mih ki jingïashun. Dei ba kane ka jingstad ka la don ha kaba kum kata, kum ha kane ka pyrthei sngi ka jong ngi ba mynta. Bad kaba lai pat kaba u syiem u ïohi hapdeng jong kane ka jingkwah ban pynhun ïa ki khmat bad ban pynhun ïa ki shkor ka jong u. U ong ba ha kaba kum kata ngan shna phi ïa kawei pat ka bynta kaba kham sngewtynnat, kata ban pynbit pynbiang da ki jingput ki jingtem. Ban pynsawa ha ki jingput ki jingtem kaba long kum ka jingkmen ha ka ïing syiem ka jong u. Ban bun kiba ïashad, ban bun kiba ïarwai, ban bun kiba ïaleh kmen ha kaba kum kata. Ngi ïohi ba ka ri jong ngi, ha Shillong jong ngi ruh, hooid, la poi kine ki aïom synrai, la poi kine ki aïom tlang, la bun ban wan kiwei pat ki kynhun nongrwai kiba na kylleng ka ri jong ka pyrthei ban wan pynsawa ïa ki jingrwai hangne ha madan Polo jong ngi. Ba ha kaba ki bangeit, ki khun samla bad ki longkmie longkpa bad kiba bun ki leit ban kyrñiam lang, ban ïatem bad ban ïasngap, ban ïarwai sha kaba kum kata. Kumta une u syiem ruh lyngba ka jingstad ka jong u u ong to ban ïoh ïa kata ka jingkwah bad ban lait na kata ka jingsngewbatai, ngan shna bad ngan buh da ki nongtem. U ong shuh shuh hangta shuh shuh ngi ïohi ba une u syiem uba don nam u la pynsngewbha ïa lade da ka jingtem jingput, u la ong, nga la ïoh ha lade ki nongrwai shynrang bad kynthei bad ki jingsngewbha ki khun bynriew ki tnga kliar ruh shibun. Lada ngi peit ïa ka dkhot kaba 8 jong ka lynnong kaba 2, ba u don ïa ki nongrwai, ba u don ïa la ki jong ki kynhun rwai kiba long ki ban, kat sha kaba u leit u rah ïa ki ban pynsawa bad ban pynïohsngew ïa ka jingrwai bad ka jingtem ka jong ki. Bad kita baroh ki long lehnohei bad ki bym myntoi suda. Ki long kiba shu pynklet tang shipor. U shem hapdeng jong kata ka jingïashad jingïakmen, hapdeng jong kita ki jingrwai kiba pynlyngngoh bad kiba la pynsngewtynnat ïa ka ïing syiem ka jong u. Hynrei kita ki jingrwai bad ki jingkmen bad ki jingïashad ki long tang ban pynklet shipor ïa kata ka jingsngewbatai ka jong u bad ïa kita ki jingkhuslai kiba u syiem u pyrkhat. Ka ri jong ngi kumba ong la ba sdang, ka shnong ka jong ngi, ngi ïeit ïa ki jingtem, ngi ïeit ïa ki jingrwai. Kumta hapdeng jong kata, mynta kane ka taïew, ka program, ha kiwei kiwei ki program jong ki samla ngi kham duna ban wan. Ynda la dei ka por ka jong ka festival, singing and festival, lane da don ki jingrwai competition, lane ki jingrwai kiba ki khun samla ki la pynsawa da ki jingtem, ka dap ka ïing lane. Hato ym dei ba ngi beh ïa kiei kiei ki sur jong ka jingtem hapdeng jong ka jingstad? Hato hapdeng jong kata ka jingtem ka jingput, hapdeng jong kata ka jingshakri Blei, ngi ïoh ne em ïa ka nongrim jong ka jingpynhun, lane ka shu kut noh tang ban klet, lane ban pynklet tang shipor? Kita ki dei kiba ngi ïohi bad ngi shem ha kaba kum kita, wat ha la ki jong ki balang ki jong ngi. Te dei ha kaba kum kata ngi ïoh ban ïohi ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, haba la jan ruh de sa kane ka aïom jong kine ki nongpyrta mic kiba wan ki dong ki shnong ki jong ngi, ba ka la dei ka por ka jong ki. Ki la shna ïa ki jingphawer ki jong ki, ki la shna ïa ki jingrwai ki jong ki kiba laiphew jait. Ba kawei ka party ka ïoh ïa ka jingrwai kaba sung shit ban pynrem ïa kawei pat ka party. Haba la shuwa ban rwai, haba la shuwa ban ïakren, haba shuwa ban batai ki kam ki jong ki, la pyllait lane la wan ban don da uno uno lane kano kano ka nongrwai ban pynshongshit. Ba ki paidbah ynda la ïohsngew ïa ka jingtem jingput, haba ki paidbah ki la ïohsngew ïa kata ka jingrwai, kin ïoh ban leit mareh, ban leit sngap sha kita kiei kiei kiba uta u ban sa ïeng ban pynïohsngew ïa la jong ka nongrim ka jong u. Pynïohsngew da ki nongput, pynïohsngew da ki nongrwai, pynïohsngew da ki jingtem kiban pynsngew shongshit ha la ka jong ka nongrim kaba ki don. Te dei ha kaba kum kata ruh ngi ïohi ba hapdeng jong kita, la ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi ïohi ha kita ki YouTube kiba ngi ju plie ha kine ki mobile phone ki jong ngi. Sngi kha khun, khot da u nongrwai. Jylliew ling ling, jylliew ling ling. Ban leh aïu? Ban pynsngewbha, ban ïakmen bad ki lok, ban ïasngewtynnat lang. Bad baroh ha ba kum kata ka long tang ban pynjah ïa ka jingkhuslai bad ban pyni ïa kata ka jinglehkmen ha ki ïing ki sem ki jong nga bad ki jong ngi. Kita kiei kiei ba kane ka jingstad ka kren ïa ngi ha kine ki sngi kiba ngi ïohi. Nangta shuh shuh lada ngi ïohi haba la don ki jingplie skim ïa ki surok, ïa ki footpath, ïa kino kino kiei kiei ki matti kiban buh dak buh shin ha ki dong ki shnong ki jong ngi. Ta ruh donkam ban don kano kano ka function, ban pynmih lem ïa ki khun samla na ka shnong na ka dong, ban pynmih lem ki khun jong nga jong ngi na ki ïing ki sem, ba i khun jong nga i nang ban shah, ba i khun jong nga i nang ban rwai, ba i khun jong nga ban nang ban leh, ban pynsngewshongshit lem ïa kata ka bynta ha ka jingplie ki skim surok, ban plie kino kino ki ïing community hall, lane ban plie kino kino, pyndon burom, pynsngewbha, pynjah da kita kiei kiei kiba ngi ïohi ha kine ki sngi ki jong ngi mynta. Ngam ong ba kam long kaba bha, ka long kaba bha, bad ka long ruh kaba dei. Hynrei to tip, ha kaba kum kata, ïoh ka long tang kaba pynklet shipor ïa kita kiei kiei ki dak kiba la buh ha ki dong ki shnong ki jong ngi, kiba lam pynban sha kiei kiei kiba kut tang ha ka jingsngewbha, khlem long kpu bad khlem long dor. Baroh ki kut tang ha ka jingthala. Bad kaba saw kaba u Syiem u kwah ban leh, kloi katba lah. Ha kiei kiei ki jingsngewbha ban pynsngewbha ïa ka jingsngewbatai ka jong u, u ong ngan buh noh da kine ki jaka kiba itynnat. U la ong ha ka dkhot kaba 4 bad kaba 6, ka ong kumne: Nga la pynlong ha nga ki kam kiba khraw, nga la tei ki ïing ïa lade, nga la thung ki bri soh waiñ ïa lade, nga la thaw ki kper bad ki kper ïaid kai, nga la thung ki dieng ha ki na ki kynja soh baroh. Ka jaka kaba itynnat. Hangne ruh u shem ba kine baroh ki long kiba thala, ki ban ym pynjah lane ban ym pynthyndai kata ka jingsngewbatai ka jong u. La u don ka kper, la u don ki syntiew, la u don ki pung um, la u don kiei kiei ki jingïaid kai ka jong u. Pynban kine ruh kim bym pyndap ïa ka jinghun ka jingkwah ka jong u kum u briew. Mynta kine ki sngi jong ngi ruh, haba ngi phai ha ki liang baroh, ngi don ki jaka, sha kiwei ki jaka, ki kyntoit ki shnong ha kane ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ki don ki ïing kiba tei da kita ki in-house. Ki don ki ïing kiba tei da ki stay home lane ki homestay, ngi lah ban ong tip kita kiei kiei. Kaba sngewsih ka long ba wat ïa kata ka jaka kaba ki tei, ki ai kyrteng ruh na te phi na kane ka kot bah. Ki da ai da ka kyrteng na kane ka kot bah. Hynrei ngim lah ban tip aïu pat ka don shapoh jong kaba kum kata. Ka Ripple Bagan kaba ngi ïohi kiei ki jingjia. Kita ki homestay, kita ki in-house. Nangta kiei kiei kiba ngi ïohi ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, kiba une u syiem u ong ban pyndap ïa kata ka jingkmen. Ngan tei ki ïing kiba itynnat, ngan tei ka kper kaba itynnat, ngan buh ki syntiew ki skut kiba biang. Ngi sngewtynnat ban ïoh ïa kaba kum kata. Ki park kiba har rukom ki mih. Ngi sngewtynnat ban ïalam lem ki khun ki kti. Ka golf link kaba hajan ka balang ka ïing ka shnong ka jong phi. Pynban mynta la ker noh. Hato kane kam dei kata ka jingstad kaba ngi ïoh bad ngi shem ha kine ki sngi kiba mynta? Pynban ka long kaba ijli ha khmat jong ngi ki kmie ki kpa ban peit ban ïalam ïa la ki jong ki khun ha kaban ïoh ban ïalam ïa ki sha ki park, ban ïoh ban ïalam kai sha ki jaka lyer, bam lyer pyngngad, ban ïoh ban ïalam kai ha kita ki ïing sah. Pynban ki long kiba ijli bad kiba ngim lah ban sngap. Kyrteng ruh ai na ka kot bah. Hynrei ki kam kim ïadei katkum ka ktien ka jong U Blei lane katkum ki kam ba ki leh. Kiei kiei baroh hangta keiñ u Syiem u long bad u shem ba baroh ki long tang ka jingpynjot ïa ka jingitynnad bad ka jingsngewbha bad ki long kiba thala lut. Dei hangta ngi sngewthuh ïa kaei kaba u Syiem u shem bad u ïakynduh. Bad kaba lai kaba u Syiem u leh hangne ki long ki kam. U Solomon u long bad u long u Syiem uba leh shibun ki kam. Kumta u la man kyrhai ka spah ha ka jingstad ka jong u, ha ka jingroi ka hima ka jong u, bad ha ka jingroi ka thoh ka pule ka jong u. Bad la don ruh shibun kiba don nam ha ka hima ka jong u. Ka jingstad kaba u la her, kaba u la ïoh, ka la her kylleng sawdong pyrthei. Katba haduh kata ka syiem Sheba ka la wan da lade hi ban jngoh ïa ka jingstad ka jong u. Kumta hapdeng jong kaba kum kata kaba u leh, ngi pule na katu ka lynnong kaba 2, na ka dkhot 17, 18. Kumta nga la isih ïa ka jingim namar ba ka kam ïa kaba ju leh hapoh ka sngi ka la long kaba shitom ïa nga, namar baroh ka long kaba thala bad kaba beh ïa ka lyer. Bad nga la isih ïa ka kam jong nga baroh ïa kaba nga la trei hapoh ka sngi, haba ïohi ba nga dei ban ïeh noh ïa ka. Nangta shuh shuh dkhot 23 u ong, namar ki sngi jong u baroh ki long tang ki jingsngewsih, bad ki jingtrei shitom jong u tang ki jingkhuslai. U shem hapdeng jong ki kam ki jingtrei kiba u leh, u shem ba baroh ki long tang ba sngewsih. U shem ba baroh ki long tang ki jingkhuslai, ki bym pyndap ïa ka jinghun bad ka jingkwah ka jong u. U shem ba kaba kiei kiei ki ban pynkmen ïa ka jingim jong u, lada u wad na kane ka pyrthei, un ym ïoh ïa ka tynrai jong ka jingsuk ka jingkmen. Un ym ïoh lada ngi wad bad ngi phai da ka jingstad jong kane ka pyrthei. Hynrei to phai bad to wad ïa ka jingstad ba kynja Blei, bad ba ngin wad bad ngin leit ban tur ruh hajan ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Dei hangta keiñ un ïoh mad. Dei hangta keiñ ban ïoh ïa ka jingim ha kaban ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei. Dei ha kaba kum kata u pynkut ïa ka jingim ka jong u ha kata kiei kiei kaba kat nang wad ïa kata ka jingsngewhun, nang pynjngai pynban ïa lade na U Blei. Kumta u pynkut ïa kane ka jingim ka jong u da kaba u ong, kat u syiem u la biang lut na dong sha dong, hynrei kine kim pat ai jinghun ïa ka jingim. Da u pynkut ïa ka jingthoh jong u na kane ka lynnong kaba 12, kane kajuh hi ka kitab, ka lynnong kaba 12, na kane ka dkhot kaba 13 u ong kumne: Kane ka long ka jingkyllum ïa baroh la ïohsngew, sheptieng ïa U Blei bad sumar ïa ki hukum jong u. Namar kane baroh ka long ka kamram jong u briew. Dei ha kaba kum kata u pynkut ïa ka jingim ka jong u. Te kum ki bangeit ha kaba kum kane, to ai ba ngin ïaid, to ai ba ngin wad, to ai ba ngin ïaid ha ka jingim ka jong ngi ka man la ka sngi. Ym sha ka jingstad jong kane ka pyrthei. Ym sha ka jingwad ban pynhun ïa kata ki khmat doh ki jong ngi lane ki shkor doh ki jong ngi ki ban pynbna, pynbatai ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei to ai ba ngin pynlut ïa ka por ka jong ngi, jingim ka jong ngi, da kaba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei ba ka long kane ka kot bah, kaba long ka Baibl. Dei hangta ngin ïoh ïa ka jingsuk jong ka jingkmen, ban pynïoh ïa ka mynsiem jong ka jingkmen, ban pynïoh, ban pyndap ïa ka mynsiem jong ka jingsngew artatien. Da bad ba ngin ïoh ruh ïa ka mynsiem jong ka jingsngewtngen da kaba ngi phai na ka ktien ka jong U Blei. Namar dei ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka mirror lane ka ïit khmih, kaba ngi peit da lade ïa lade ngi ïohi kumba ngi long. Ngi ïeng ha ka ïit, phin ïohi lade kumba phi long. Dei hangta keiñ phin ïohi bad phin ïoh mad ïa kita kiei kiei. Kumba u Solomon ruh u pynkut ïa kane ka jingim ka jong u. Kane ka long ka jingkyllum ïa baroh la ïohsngew. Sheptieng ïa U Blei, to ngin sheptieng ïa U Blei. Sumar, to ngin sumar ïa ki hukum jong u. Namar kane baroh ka long ka kamram ka jong nga ka jong ngi kum ki bangeit. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor ba la bet hapdeng ka jingtlot. Un nang pynsan, un nang pynïoh hapoh jong ngi kum ka balang, ïa ba ngin trei ka kam ka jong u, da kaba ngin leit sha ka khet ka jingisynei ka jong u Ha man ki por baroh, leit ban ïit na ka ktien ka jong U Blei. Ïeng ha ka ïit khmih, kumba ngi long, dei hangta un pyndap ïa kata ka jingpyndap, jingbatai jong ka dohnud, ïa kata ka jingdap jong ka jingbatai ki khmat doh. Bad ha kata ka jingdap ïa ki shkor doh ki jong ngi, ban ïohsngew da kiei kiei kiba kynja Blei, ban ïatei ban ïasyllok bad la ki jong kiba ngeit, ban ïatei ban ïasyllok bad la ki ïing ki sem hapdeng ki jingstad kiba kynja Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngi la poi ha kaba kut jong ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por. Ngin pynwai ïa kane ka jingshakri da ka jingrwai kaba 331, 331, 329, na kaba kham rim. Ban da kut kane ka jingrwai, nga kyrpad ïa i Tymmen Basan Doktor Ola Mari ban buh jingduwai ïa kane ka khubor bad ban pyllait da ka jingkyrkhu pynwai. Blei thala ha rukom ko Mynsiem, bret ei noh barit bad bakhraw. Ha pha la shon dur ba itynnad, lu Jisu u Kynrad ba thaw. U long ba dei eh ban mane, ngan ïeit, ngan burom, ngan tieng. Jingïap kor jong u ka pyllait, bun hajar na jingïap ka khring. 331, 329, na kaba kham rim. Ka lynti jingïaid jong nga hangne ka dap ki jingeh ba pyntun. Te tang ba men peit la ka khmat ban ïaid ïa ka suk ngam bynnud. Sngewburom ban balang ka diengphna, im suk ha ka jynjar nga la. Ka lynti ka beit la ka shitom ban poi sha ïing U Blei ban sah. To khot ïa ki lyoh kiba rben ka khmat jong me kiba kha. Ngam lah ban ïoh to ngan die nawei, nga kwah tang ïa me te ko Pa. Ka duriaw khlem kut ka jingisynei, ngi shem ïa ka lad ba la khreh, ka dap bad ka shlei ha Kalbari, ka snam U Khun U Blei la theh. Blei thala ha rukom ko Mynsiem, bret ei noh barit bad bakhraw. Ha pha la shon dur ba itynnad, lu Jisu u Kynrad ba thaw. Ngan ïeit, ngan burom, ngan tieng ka jingïap kor jong u ka pyllait bun hajar na jingïap ka Khrist. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Kynrad namar ka por kaba kordor, ka por kaba kyntang, ba ngi lah ban ïaseng lang, A Blei, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor jong me. Ba ngi lah ban shakri ban mane ïa me ko Trai, namar ka por nohphai sngi jong ka sngi kaba khuid kaba kyntang jong me. Isynei ko Kynrad ban pdiang kiei kiei baroh ba la pyndep. Ka jingrwai ïaroh ko Trai kaba mih na ka dohnud ka mynsiem bad ka jingshemphang ruh de. Haba ngi pule bad shah shkor na ka ktien kaba im bad kaba don bor jong me. Isynei ko Trai ngin ïoh mad ko Trai ka jor tynrai ka ktien jong me ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai ha khmat jong me ko Trai, isynei ba ka jingduwai kaba rit kaba tlot jong ngi ko Kynrad kan poi ha ka jingisynei jong me. Hooid, ngi shakri ruh ïa me ko Trai da ka jingai sha ka kam jong me. Khamtam ngi la ïohsngew ko Trai ka khubor ka ktien jong me u long ba shakri jong me ko Kynrad. Isynei ba ka ktien jong me ko Trai, ka bor ka ktien jong me ko Trai kan ïoh ka bynta ha ki dohnud ki mynsiem jong ngi, A Blei. Ngin im ko Trai ryngkat bad me. Ngin ïaid ko Trai ryngkat bad me. Ngin ïohi ko Trai ka jingkylla jong ka pyrthei kiba lah ban ïalam ngi sha kiei kiba sniew. Hynrei ngin ïaineh ko Trai ha me, ngin bat skhem ha ko Trai ha ka kti ba don bor jong me Trai babha. Khnang ngin lah ban ïaid ha ka lynti ka jong me, A Blei. Isynei ko Kynrad ban ri kyndong ïa ka jingngeit jong ngi. Isynei, A Trai, ban sumar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Isynei, A Blei, ba ngin lah ban im ko Trai ki shakri kiba kordor kiba leh ïa ka mon jong me hangno ma ngi don. Khnang ngin long ki nongjop ïa ki bor u Soitan bad ka pop. Ki nongjop ïa ki bor ki jingpynshoi bapynjah. Ki nongjop ïa ki jingkylla kiba sniew jong ka pyrthei. Ban ngin im ko Trai kiban leh ïa ka mon jong me hangno ma ngi don. Kyrkhu ko Kynrad ïa u jong shakri, A Trai. Isynei ban nang ai ko Trai ka met kaba shait kaba khlaiñ. Khamtam, A ko Trai, nang lah ban shakri ban ïasam ïa ka khubor ktien jong me hangno hangno ba i don ko Trai kum shakri barit jong me. Kyrkhu ko Trai ïa ngi ko Trai na ka por. Pdiang kiei kiei baroh ngi la pyndep. Bad haba wai noh jong ka por ko Trai babha, isynei ruh ban pyllait ngi da ka jingkyrkhu kaba kynsai tam ka jong me. To da ai ruh ka jingai ei kaba dap biang dap kyrhai, U Trai Nongpynim U Jisu Khrist. Ka jingïeit ba kaba maïan kaba phylla ka jong U Blei U Kpa na bymjukut. Lem ruh sha la bathiang ka jingpynshait bor kaba da U Blei U Mynsiem Bakhuid. Kine ki jingkyrkhu lai ha uwei U Blei. Kin shong sah bad ngi kum ki khun kiba la siewspah jong me. Kin shong sah ryngkat bad ki bangeit hangne ba sawdong ka pyrthei kiba dem bad shakri ïa U Blei. Bad mynta sha antar ba bymjukut bymjukut ruh. Amen.